Mintangi don ha kalinti balit shamutir chia kabedan ha West Giant Hills. Kabajangai kumba kandai pusan kilometer na Shillong, but kumba lai puar kilometer na Jowai. Ni shembat ngyo ba Kylleng kanong ba kithan nong kindong. Kajuk kamansim ni kataka spirit. Manrake ya kani ka ayom Kristmas. Kublay pi baro mga imika dalis yaw im. Nga priyan subhay pi siya kani gaway pat katup jong kani ka program ka destination Meghalaya kapag juwan siya pi na ka dudarshan Meghalaya. Di kumba pi kani kamday siyo minsi hindi kaladay kapor janmit pa pi ba saudong saukun ke jongi kaladum pa kaladay kapor janmit but kumba pi kini ki jing taba jo kini ki lights ka ki light porong hat ka ba ka penshok biet ka penyap biet ka penum ya kata ka mensim ke jongi ti hak ni ke program ke jongi menta kesingi hak ni ke janmit kanong ka ba compare inum lech kilom kiwa inum lech sha kitway in rain in lech ben ngo ben pet ya kita ki shnong git how ki Jaka ki blap pen itnat pen wandur ki blashna ban kring ya ki wat ben rio ha kham tam hakum kani ka ayom Kristmas in lech ben ngo ki Jaka ha nong kendong kumjo ha kithan shasor dia libat nga ngin lech ben ngo ben kmi ben sakhi hi dala ki jong ki khmat ya kini ki Jaka ha kani ka ayom Kristmas Ngidang supoy ha kani ka shnong ka itanan but maria poy hang ni kal ka bajay ki linti singking ki bakaloy but ki bakinja but man ki yeng ki thabad ki klor ki tunum yeng ki jongki but kani ka pen ka takadak baka shnong hi baro ka we kadap tiang sobha ya ka ayom Kristmas. Menta kamien ngin ya ngin jungo ya ki Jaka hazor bat hanong kendong. Om maninu jor ke ka Jaka ka bakam itanan na ka jing rake Kristmas. Hinre ban pet ayu ki Jaka baper ki sam lani ki ai ha kani ka ayom Kristmas. Yaw ne ulum ngi khat ulum tiniang. lum tiniang Te yaw ne ulum la itu ka geography but ka history geographically known and historically known. Te la don ru ka story jong ka sim la tempang but udon ru memorial stone mo jong ka sim la tempang hang tai. ตอนกินเซลิเป็นเป็ดอยู่ตามหม้อตะหอดนั่นปะ nang tai yaw ne ulum ru ki khat ulum thang sim. Brela khot ulum thang siam na mar bahagi tiki por hendai the means of transport communication kam the biang te ya pu nu nu siam jong ka jang te hills kum siam sutunga so on so te ban long kum ka jing ya simbanta ha ka ta ka funeral ki chat pen me ki ni ka ding hang ne pen me ki ding hang ne ka bumut paro khot saudong kilai saudong kini ilut ho de ma ka de ka de ka bolong 360 degree view te de la pen me ke ding ke ba he ang ne kemut ki khun ke riot jong kan ke Jaka kila itu us ia mulai up something le someone from the family of the king has passed away te ban longkum ka jingi simpenta ki pen me no ya ka ding ke ba he wa hang ne ba ki khun ke riot jong kan ke than kin tip ba kan ni kala jia kalong part of the participation in that funeral. But me kading ngam pada tip andre about in the geography it was written ba uni ulong weni kilum bejrong jongka Meghalaya ubadon kumba approximately 1250 meters from the sea level. But Chapang jeng si imla tempang le la mi bun ki edition bun ki nong tho ba tho Chapang jong si imla tempang keberon hagi hima manar but keblasit yo khnam shane la poi hang ne ke Jaka kamlong ke basai sok ban rep ban riang te ga si imla tempang kala ngu kala dem kala kenya ha ta ka por but
ka pan gin ka bor no blei pen iya ngai sano bangan lam ya lam ni ki khun kriya bat nang ne la sit yok nam satai sabarato dal apoi sitai kilap ya ka jaka ka balong far Thailand ban rep ban riang ban im ki khun kriya Ti ba ka pang nang ya nang kita ki decorations kita itnat kita kham I persha ka ni ka pak mo ka ni ka Shillong ka jong pi tu itu yingi ka jumbut jong ni decoration bangi ini nu klur to klur ringi ti pa sa pangu Kristmas ta ma baha ka Jingshai Jesus Christ ka Shillong Bethlehem udon nu klur uba pen ilenti yagi angel hangno la kayo Jesus Christ taga symbol jong klur mot ba ni sacrifice la ni pen iya kata ka ka bala jia hakot ka puar ka Jingshai Jesus Christ pat ni dikorit au ne klur ban rom kum ka dak jong ka Christmas wo ba ka jing itnat ini decoration hang ni tu itu ingi ka ka jumbut jong ini Jaka iba kham I per hang ni Hoi, tengi yo I hang ne ba ki artli ki donut ki ya join lang ma. Teka kubor jong I ka Christmas basis jong I ka long ba through this Christmas we want unity. We want togetherness. Ba ngin ya imlang keng. Haka ribet ka jaj pentu jong I wal ding ya phat. Ni don lagi jong jing I pideu Hindu na pideu Ukraine right na pideu Niam Khasi na pideu whoever you are. Ni kwa ka jing ya tali we want unity. Tengim la kin ban chna shibun tali gido nut mo te kasambol jong I hang de kalong bik tang ar tali gido nut kia so lang. Ngi kum ka Shillong motor sia ngi kwa ya ka Christmas ka basuk ka bakmen ya ki dong Shillong ka Shillong ka jongi ya ka rejain tia bat ya ka street ka jongi ngi kwa ba lingba ka ka Christmas video ka ya ka ka hu ma ka jingkermen ka jingsuk bat kampam ki jingker khu na ubleking ka benta ka ribet ka jaj pendukung ong ya ka street ka jongi baru kau bangin nang kiu irat halagi jong ki kam bat ka jing in ka jong ki puman lakas ni ani ga ba ngi sedang mar ba penlong ban sedang ban penbu ban penpu penpeng ya kene ga lom deng bagi la sedang kemala dep dia thu I tambak Shillong bagi la du le ka to ka competition nagi dong ki ka Shillong jongi na kata ngi sedang ya kata ka ban le decoration apok dong ban ngi don ni kata ka jingkrang ban dur ni kata ka Shillong ka thau bat hang ne ro ka poi bangan penlong kum ne yang ban mi kwa hi ban dur ya nu lum ban kam tam nak banta ka Shillong ka thau ka jong ni tiba kendiat ngi kuwa ban tip ru hatu pelayo jengi kai ni training na kanu ka Shillong jengi ai jengi kai ngam yo kata kijing hikai tang to kapor bangi penle na kata bangi la depong bangi le decoration hapo dong ngi chustang nang na kata bangi le tang kandit konsoi kunto te nang tang yo idea bat ngakwa ban penbha susu ya kata bangi don kata kejumut bat kata ka idea gemi don so tengah sisa banyak kenduk berpi banyak shem mo hakni ka janmit bat gi ba pilada pendon kam hok sisa la kata ka sap ko pong ko bu blay try kedap la IP dai yang yang ha khamat jong kani ka kawin kani ka decoration mo ka badon kani ka Jaka ngi kani ka thabali ba kini pila bani thu spang jong kani pisna de manu ba hakadu ko kom pi penwandur pi ai kini ki rong ki balai puja kani ka thabali akane ngi sna ye kane ngi od ka to ka still ta nang ta hadian pat ngi ngale painting mangai kane ngale da to ka rong bangi chu pen cha ying cha sem kum to tang kum ta ti ba ka longsha ka ba sngo tenat bani kendu bat pi bat ngi pi de sisa mo uta uriu don sap
riu don sap bu pendon kam hok yela ka sap kapong tiba aku beli sebun kendiat I la pidon I shikentin argentin mo I kubor I bapi kwa ban ai syaki bapet ya kene ke program ta kubur ka mga kwa ban ai chaki ba pe ye kene program ka we ka ba ngi don hang ne nga kwa ban ai kuble mo yaki dong pe ye kene ka program ban nga kwa ru bakin sneu pha ya ka ban ya wan na ka banta wan chakane ka thain chongi chakane ka Jaka na ka banta ban ya kan rong lem bat ngi na banta ban ngin la ban pen pha su su ya kene ka pa ka chongi banang taru nga ai kuble su ya kini ki priu ya ki lok ki ba la wan la pa na ka banta ban ya kan rong lem bat ngi ki ba sa Kylleng bat ngi ya kene ka jing le ka chongi ya kene Naktafi wan na Asnong barato. Nasional barato ti kat nu kesimpori fina barato bat portion ni tang siteng kita mot kam da paji than mo nang ni ti tu thu kani ka deka sing baning kong ka jong phi ban portion ni ka Jaka Raat sim. o kani ri ka sim baat mot ka sim baning kong ka dei men hau te we snem ha pat kani ka deka sim ka baat ti ka ek jinga pher ka ba phi how to we snem bat uni snem mo bomenta kani ka ru kom pen riam pen itana kani ka po Christmas Tu snem sa rusuk ni bukom periam gini polum tinyang. Ite. hang ding ada kini ki Kylleng pia ka men ember yo ban wan chu kani ka Jaka itanan ti ka ai ka Christmas ka mot ai pi kalat ti kat chabalet chi I bi ki light speed na nem Kenal. ti tu ka kerteng ka jong pi Albert Liang. ti pi shong kelas ayu Kelas 7. ka ai hang ni ba pi itanan akani ka Jaka play I Mickey Mouse pi butterfly deh tabali nang ta ka ai ba pi itanan hang ni Jaka Santa Claus itu pada Kristmas itanan dia tu dah Kalong ka ba jenja tamba nila management ya ki por bat ki time ni don sangut hang ni tamba ngi manage angut ngi like men step men skipat ngi like angut apon men met tingi ap pen barok sangut nama bah ko pon met ti kan jenja ti ban ya gani di timon nama ba bon ba ki pri ba wan sha ban chngok kai shani ti don ki pri ki ba shu pen julari kini ki like ti na kata kata kini hap up saw sangut haga night duty te kani ka Jaka kalong ka ba internet bat ka ba I sngai ban ban ye ki pri ban like chngok kai shani nama ba bon ki lights ki dan ro ki ayu mo ki Santa Claus ki Mickey Mouse ki bon cek ki badan hang ni ti ki pri ki sngai ban like chngok kai shani Ngilami nang ne bat minta ngilai benjungo sa sya ka jing thaba ka jing tingshan ha ki Jaka ki bedon ha so Shillong. Barabor bagi bun bagi odeng mo ban celebrate ke Kristmas tambah ngilai iru ka effect mo jong ka environment ti ngilawan do ni batamai menta kani de ka ngisna betang rusiat ni yang ni baro kini ki decoration ki ba ngisna na ka wis ki fabric wis dan po ki ba ki batam hum tu ti ngisna ki klur ti pendon kampun jat ki design Gani kalong more sustainable ngapet kalong minta kan kaya hap ru bat ka meaning jung Christmas namar ba
nakani ka rukom bengi itang lagi local mo environment pin i gini so dieng nang ni ngila shna gini sentio kini iba kini di basna lo dak kti te kalong entah ngi recycle ngi repurpose ikini over the years te thara ngi di ban pet sajngai gen ban celebrate Christmas ru ka de ka por ru thara bengi di ban perkhat ngai ti nata kadang ngi penwan menta first time ngi bo yu dieng hang ni ban decorate tang deki belong handcrafted bet nang ni na po Meghalaya. Kini ki decorations ki jing pen riam pen bet kim day tang ka sharp Henry ka day ru ka dak jong ka jing pedang ngop ha ya ka ayom. Ke Kristmas kadi kita ka ayom ke papio I ke jing thaba ke Jingshai ha ke miet ke papi sngo ya ke jings a ya ke mensim ha pedeng ke jing kriat jong ke beneng. Kat pa pidang pet kalanang kam shai shu bawat lada ki rukom penriam penbet ki pher na kwe ka Jaka sa kwe pat Henry ka jingmut ka walam ka wan shaju hi pat kata ka day ka jing it ka jingmen ka jingkermen pat ka jing itali.
festive is Shillong right now? Ma'am, good evening. Good evening. It's a Christmas season, and we enjoy this festival. Okay, and then we are a traffic personnel. As a traffic personnel, the traffic is going on right now. Last night also till morning, we are here in clear the traffic. But this is a festival season. This is this season once in a year coming out of in this connection. We are very happy. This is the Christmas. This is the Shillong, and this lightning and all. Oh, very, very, very good. We like it. Okay, so just one Christmas message that you would like to give to the people here in Shillong. Yeah, very nice. People are enjoying. People are enjoying, and they have all the people. You just see your camera. Lots of people gathering together and get enjoy. Only this much. Perlok nong pet nila yo panualam sipi ya kini ki Jaka ba pi kat no kata ka jing so kemen ka jing idon jing kermen ha ka jela ka jongi ha ka bangila yo panik go ya ki than nong kendong bat kum ju ru ha ka bangiyo panualam mi pi ya kini ki Jaka ki bedon ha ka ni ka social ka jongi bat kum ba pi mentang idon hang ni ha po kendai lat bat ni i ba ka jing thaba ju kita ki light ki bon rong bat kat nungi i ya ki pa ba ba ki kemen ki wan lang hang ni ban ya shandur ban sam lang ya kata ka jing kemen ha ka ni ka ayom Christmas di perlok nong pet ngit pa pi baro pi la ya so tenat ko mangiru ngila yo ma dia kata ka jing so tenat ha ka ni ka ayom Christmas bat to ai ba ka ni ka jing thaba ju ki lights kan rung ha ka bensim ka do lut ka jongi ha ka bagin ka ni ki jing thaba ka jong ki lights kan pen thaba ki bensim ki do lut ki jongi ha ka ni ka ayom Christmas bat to ai ba ka ni ka ayom Christmas kan Wanrah kata ka jing job ka jing men ka jing men bat ka jing yetli hangi ha ka ni ka jela ka jongi ti mangai imi ka delis yaw im bat kum jo ka kin hun ka jongi ka dudarshan Meghalaya ni ai ku play Christmas ka basuk ka bakmen ya pi baro ki dong pet ki jongi ki bejuk ki shan ki bejuk i bet pet ya ki program ki jongi sa sisian pat nga ai ku play ya pi baro bat ka Christmas ka ba job ka Christmas ka bakmen ka Christmas ka basuk bat ka baroy ka papat bat ka badap kerhai ku play shibon